Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam ka All Meghalaya Pharmacists Association hene ka sngi ke rej bani kendo e ka menteri ka tanat ka kot ka kya ka kong amperin lingdo bat IT shaka ya ka dor khas bat kentu ya ka ban petlam ya kijing e ki baki ya kendo abakran bat kinong thok khobor hadien kijing kendo unong ai kitien ka kenhon uba Amos John Simli wong bahadien baki la ap labon tli ki benai shibon ki mat baki dawa kamat ka baki la pensngo kenthop ya ka Meghalaya Pharmacy Council hak bana ka liang ka menteri ka lakular ban le no shen kawaipat kamat baki pensngo ka de halor ka thungkam thungjam hak babon ki kam ki balat bat shen kin sapin bena hagini ki benai ki ban sawan ka kenhuan ka lara aru hak bede bat ka meeting IPH standard ka jingthong shu shu yiki dog inspector hak jela nangta ban penbon ki kam hak tanat ba pher namar bon ki pharmacy hak hospital ba pher kim le tre kam bha hak ba ki samla kin yo kam yo jam ya kendo imam di minister concern hak ne ka si bomta hadin bangla ap la bun tili ki banai since naru barsu arja option sibun ki mat ki ila bu ki bang dawa kamat ke banan kon ko bangi pensngo ki ka de tapi di ut ni ka Meghalaya Pharmacy Council ki kini la long respon in session no kabar habidi bat ka jingkor du kam du jam te ka hadu bantai ki plus ki bah dan ki bala interpretation hakini ki benai ki bantuan kabalai habidi berka IPH standard yang ini kin ya Tristam memilih Shonglang batu Chairman उसके juga si Jaram beda kita ki inspector habidi begini ka IPH nilai keren ni dalam ba kinsa penbet hak asal besul kejongki di isim kya gede bentar pedang te kabalai habidi begini ki drop inspector nomor bun ki kam ki bani nilai ya serong seneng ki media ro kali ba kibun kidukan farmasi kiba trekam ko bisala kin trekam ka takal ko mobil ti halor gani ko bentar kinsa artais no hi dipus hai video kini ko bentar ya pala hi video kini ka kunno ban ai kam jam ban khanang ban approach ya kata ko yo kam di para samla ni dawa ini consumer industry te ha video kini kumalai karena press mana kini kadang long penting kat bang function kini lai teli kimat wala asal teli kimat kita